Menteri Snong Jongka Snong na sakwang, pendeng sakwang berjakram. Hak arbun riu terik rempang araja arpusan, kiba ap mentai ke jinga seng sinot, kila shim ya kawai kerai, na kebenta ke jinga seng KJP sinot, kaban salong hak balang Presbyterian sakwang. Karai ke bakila shim kalong, baram sya dalai lay ya ki brio, ki bamdai khasi bakin wan dia jing dia hak sengi ublay, kata hak kandai terik ulber araja arpusan, hak ki lightly ki Snong ki badon hak jaka yang kali kiba wan jinga seng. Ya kani lapan sengau dah laingot ki Menteri Snong sakwang pendeng sakwang berjakram ki bala buru ke jing kerpat ya ki pajba nongwan jing seng bakin sengau bah ban ko nguru ya ki jing batha nak balang Presbyterian sakwang laka long haka yat ke yang jongki kali bat ki wei de ki jing batha badon kam khnang bakan omdon kanu ke jing thot haka let kawan jongki pajba ki bawan jing seng nak liang jongi kum ki laitri ki Snong ke ba yedon hang ni nak liang jonga orang ba Snong jongka Snong sakwang ni wei de menteri jongka jakrem ni wei de menteri jongka pendek sakwang ni penmi ang ne lamba jongka neka media kamtam aga bayede bat ka jing pediang jongka balang Presbyterian sakwang ya ka KJP sinot setngi rangkat bat ka maukrot Presbyteri kaba penlong nadu kan riu terik hadu ka kendai terik tena kaliang jongi kum ki lightly ki Snong ngidon ki parking ke bang yang ki kali apa yang Snong kejangi pendem sakwang bat ka jakrem te ke bakam tam ka dei ha ka sengi utrai bana kaliang dongi ki lai Snong ke bang ju kerpat na kapor ba na kaliang jong ki pajba no wan jing seng sa ka balang Presbyterian hang ne sakwang kin ya buram ya ke ka jingwan ke jongki bakin nam nya state ki kali kinom ya kedi ya buram iwe kenang bakan don kana ke jing blok hapo jong kane ka sinot ka ban solong nadu kan riteri kadu kandai trik bat ka weiru kolong ba la karpat iki pajba nya keleng sodong ki bawan ce kane ke jing seng bat ka bakam tom ya ka bade ha ka sengi utrai ba kin ken mau ya kata ka jing tha jongi ki lightly ki Snong bat ka wei ka wa nga kaliang jongi ki lightly ki Snong ka bangi bu kolong ba kito ki bawan di jing di kam tame kito ki ba ki bomdei try khasi len ki bomdei ki khasi ba kinom la ban wan ban di jing di ha kan ka ha kini ki lightly ki Snong ki bang kum ki laingot ki menteri ke baidei ki jaka ki ba ki parking kali ki don hapo jong kini ki lightly ki Snong nadu ka penden sakwang ka jakrem bat ka sakwang kabang ni penyang kali hak sengi utrai bat ka weiru kolong ba na kaliang jong kito ki bawan di jing di na kaliang jong ni ki lightly ki Snong ni ya julang bang enom sya ya ki web ki bomdei ki khasi wan ban di jing di hapo jong kene ka jinga seng jo sinot jong ka khasi jantia Presbyterian sinot sepngi hang ne haka balang sakwang haka kandai terik tela kerpat iki to ki bomdei kasi ban nayawan hakane ka sengi ba kan long ka jing ngau tenat na ka menta ka jing seng jong ka balang Presbyterian hakane ka Snong hakini ki menai ki bansuan dai terik kaliang jongi ki lai menteri ki bangile menjulang ba nom sya ya ki wei pade ki bomdei kasi ban wan di jing dia kam tam ka kandai terik ndai ngisya tang ye ki para kasi bakin wan ban di jing di hapo jong kene ke jing seng kitang kini tin kriat ku ble subun habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka shop plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya